Tim tang nura shpi ke khana shapang gane ke actress Divya Bharti kebede ke wek actress ke bapau nam ha batlong la khai gane ke actress de husnem shehjar khandai spa nyu sau batlong gane ke actress kelas dangi ke ban ak film ning kong e de ke karta ke ba khandru snem ha ke jing im ke jongka batlong gane ke actress kala yilong ke wek actress ke ba yek yo ba bat kala yo e ke ban ak arteli film kata ka kerting juga ni ke film kadai ka divana bat kawai pat ka kerting ka shula awar shabnam ya ka ba maka kla ya shimbenta bat we aktor ba paunam uta udi govinda bat long kene ka actress kal ak ki film Telugu bat kala ak katu ka ne ki film ka jing im ka jongka bat long kene ka actress kadai ka we ka actress ka ba kadon kam ya ka bakan nang pen isu ka sap ka talen ka jongka Henry long ba kelenti ya ke jongka kala kutno tang shiteng lenti batlong kene ka actress de tangah ka karta ka bakat khandai snem ha ka jing im ke jongka kala khlap no na kene ka perthei batlong kala yo ya ka ban bakla no ka jing im ke jongka bat kala hap no ka yingsa ka jongka ha ka ta ka kamera ka ba pramala ha ka jing im ke jongka batlong de nadu kata ka benta kaba maka klayo e kaban hapno na kata kamala kaba pra haka kamera bat ka ying ka jongka bat kala yapno bat kala hapno hadu tudu jong kata ka ying bat kala khatno na kene ka perthei bat ong ka Bollywood ka don ni kata ka jing kendit kaba kraw ya kaba kene ka actress kala khatno na kene ka perthei ya kaba kene ka actress kaba paunam hakitu kisnem shehjar khandai spa khandai phuai khandai puar ter batlong kene ka actress tangkat tu kene e film kalayo e kaban shimbata batlayo i ka sap ka talent ke joka bat kini ki film ki ba maka kalayo e kaban akru kide ki film ki ba yai yo bha ha ka jing im ke jongka batlong kene ka Divya Bharti kade ka wei ka actress ka ba paunam bha ha ka jing im ke jongka ha ki tu ki por reilong snusi no ba kene ka actress kala khat no hak na kene ka perthei de husnem shirjar khandai spa khandai pulai batlong kene ka actress kala yo ikban shong kurim buri ru la yo ik jingtip na kita kilat patai khubor de ka karta ka bakhat prasnem ka jongka bat we briu ya ka bamka ka don ya ka jingyi ik ka jongka batlong ya kata ka jinglong ya kata ka nyem ka tamrai ka jongkaru kala ino no bat kala shim no kum kata ka kanthei muslim nadu baka yeshem bat unei utanga uchongka batlong kene ka actress de nadu kata ka por ka yo kata ka kerdan kum kata ka muslim ha ka jing im ka jongka batlong kene ka actress snusi no ngala banong bakla du no yal ka jong ka jing im de tang ka karta ka bakhat khandai ka jong ka jing im de tang ka karta ka bakhat khandai snem ha ka jing im ka jongka shibun kelenti ka ba maka ka hap ikaban yai Henry long ba kala late no na kana ka perthei bat kala ino no ikiwe ki aktor kala ino no ikiwe ki parlok ki ba maka ka ju shem bat ka bi ju snul tanap ha ka jing im ka jongka te ha kana ka por ka bamta ngam shem la don shibun ka banta ye ka ban wanra ikana ka actress Divya Bharti ritang kini ki kantin ka bakhandian khublei shibun